ka sorkar hadu mentaman ne kampat le ai bat kam shim kano no kalat lenti ban lek ban sam ya kino ino gi kenja dawai ban ai kejing rap kini hino rap Uba Himalaya Shangpliang MLA kaliang persya na Mausen Ram constituency ula ong bakipat nong rap mentah kila ma de kajing ka bakrau hadien babun kiding kuai kila kelam lut na kajing syak bam kenyang te nakaliang jonga kum u nong mi khmat jong ka Mausen Ram constituency ngakwa bangan pensngo hakmat jong ka sorkar ba hakani ka assembly ka ba ngila dep hau benai March buat April ngalara ya kamat jong kajing penjulor ya kidin kuai ha kani ka tanjungi bat kumju ha kiwe ki jaka jong ka jela ngingit chatan garo hil so kalong kumju chani chatan khasi jintia ro kalong kumju ba kidon arjai ki jingpang ki ba kini ki din kuai kingat menta kede kuai yellow disease but kedua kede bud rot disease. Te endang ila ra ikne ke issue hapo ka house. Nakaliang Minister Agriculture ula kular ba umsap hapik ban haki officers dan ki scientists ba kin pej banirap ban sami ki kenja dawai. Ha ka ngelu tarik gubernai Julai mata usnem. Kalau don kejinghiar jong ki officer jong ka horticulture department kumju de gidon de kiwe ki restart ki hiar bat ki lawanra artat ya ki drone nadu na Andhra Pradesh te kila penher ini ki drone da kabasam kumbaspo liter season senrate na lor ki dingkwai te uni drone ula her bat ula senrate ya kani ke dawai kum ka test te hadin kata hadu mentaman ne nakaliang department om sumdan mano bawan sam yang tegi dawai ban peniap ini kiknyam kabasosi kalong ba mentah kadang dei kapor ba mas ndap clear une u kwai undang he dang plung ba ulayo asbo layo ndrei da ka bomdon kano no kalat ban peniap ini kiknyam ba penjular ini ki ding kuai te kini ginong rep kuai jungi kila syam ka jing e ngim don na kano no we kalat light no ta kata ka basundre jete dawai na lor uding kuai namar balai ya kani ka jing pang ka jing penjat dia kuai uding kuai kawan nang te na jrong omde na po te namar kata ka dawla da sundre da ka dawai na jrong uni uknyang ula ba unyap te ka sorkar hadu mentaman ne kampat le ai bat kam shim kano no kalat lenti ban lek ban sam ya kino ino gi kenja dawai ban ai kejing rap kini hino rap nga so khia ban ong ha kani kapor ba kino rap kwai jungi baro ki ladu ya kejing kamai da ki pholak tengka tang ke area jungi teladangi ong ba uni ukwai udei uta umarrep kumbala declare ka sorkar hapo ka Meghalaya State Agriculture Produce and Livestock Marketing Promotion Facilitation Amendment Bill kaba la penbenah ni ka assembly bala dep telada sisa kila declare ya uni ukwai kum uta umar uba hap hapo kane ka an ban yo ikinu ni kin jing rap ke ka daw ba hadu menta naka department horticulture kim sim le ai te ngikin tujur ya ka sorkar ba kade ban pej benya ya kani ka kam pat kumjo ba kade ban ai ya kita ki kin jing rap da ka basami ki dawai syaki nong rap kwai jungi immediately